Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka KSU Southwest Khas Hill District nin kasni ka arphautrik unailar arhajar arpsan kala pelong ye ka jingelang pat ba akasnong pot gro ranikor civil subdivision kumshi benta ban persha ye ka jingtmu jong usim lambar katu kat ni kir khot ka executive Darbar Hima Maharam ban Aijaka Shaki Shipai pembanyok po akan na kebentaban Shna ya ke unit headquarter Jong ki BSF Haki Jaka Rep Hapot Mula Southwest Khas Hill District. Hagani kesngi lawan ban yasno oktilang da kispa angut ki pat ba haka jingya don lang kinong yalam seng bhalang baper jong ke district naduka SSSS HANM Hito HNYF bar kiwe bat lawan ra Ru ban kershan shushu ya ka KSU da kinong yalam kaseng samla kurs imli saukpo karani kor area farmers association ka sunjuk ki khun ki hajar ka Hima Maharam dong border ki mentri snong bat kiwe Habai jingkran na kaliang usamla forward man nong ram president KSU Southwest Khas Hill District ulapun ram jori ka jinglong mutlap bat le don bor jong usiem Maharam lembar katu kat ne ki mentri Hima Na kaliang kaseng kala ai por shita yo usim ban lum ya ka Darbar Hima bat ban weng no ya ka rai ban ai jaka ya ki BSF lem kumta ulo ong baki pat ba baki kun ki hajar ka Hima Maharam kin sale ya ka badon kam shushu usamla forward man nong rem ulat herting e ru ya upa im nyandros im yong ba kumno usim ong ba omdan jaka ban rep ban riang ne ban sa ki kun ki hajar kat ba udon pat ban ai ya ki shipai ru nyopo akar Ulakan thoru da ka baong ba mensha kis im kele ban penyar ya uput usam Hima hendrai uni usim ba menta pat uyale ban dido ya ki jaka na ka benta kaspa ka phau ba shipor Ulong ru ba ka KSU kampanyang ya ka jing penthami usim da ka baong ba kani ka dei ka benta ka yo kam yo jam ki khun samla bat ban siu bailut ksan ki nongrem da ka babu jing keliru ba hato judan ki nong trei khasi ha ki jaka shipai kum ha apa shillong maushbud bat wat ha gumahan border outpost ru kajing ong usim ban siu bailut ksan kadai tangka kam kai na man nginumla ban ye penye ka pisa bashipor bar kalawe jung ki khasi khara bar ki khun ki hajar ka Hima Maharam Usamla forward man ulapun remru ba kajing kalan jung usim lem ki katu kat ni ki dukhat ka executive Darbar Hima kala pau shai ba watla kila terwa anelai teli ki jaka shaki shipai pause kim long shai ni thu ha e ki jaka ka ba pen i ba kani kade ka buit sop shelinda jung usim bar katu kat ni ki dukhat ka executive Darbar Hima Uni unong yalam ka KSU ru lo ong ba kajing dan ka office tray kam usim hapot kro ngidang perkhat kadai na ka benta kajing shngan ki khun ki hajar bar ka Hima ne kandai kata ka jaka ban snap e kajing ut jing nam ki khasi basyong basya Hama Haram pause ka bapen pau menta i kumba kadai ka kharkhana shna pisa jung usim bar ki katu kat ne kinyang ko ngo ki badai nong bud jong u Kani kajing yalang hapot kro kadang dai tang kajing sedang balada usim bar ki briu jong u ki le bom patiau ai ki pat ba bar ki khun ki hajar ka Hima Maharam Kim Shim ye ki rai bat ki senjam bating e nang ni syakman. Kadon sino sa Hima lang rin. Kabolawia kadon sa Hima Nobosopo. Ka-subdivision Pliudi kadon Haranikor. Henry ka-division 4 sa lang rin. Ka-residential school kababan Manbo hangni Hajamadwar. Henry Larano Silangrin Constituency. Karanika Civil Subdivision. Kamalong ka headquarter Jang Karanika Division. Kamdan hapa Ranika. Lala sediwe pat kini Ngasnya ban ai khublai au seim langren. Ubak lai ban ai jaka namda kini ki development ki bafer. Helai balai pat. Kimdan hapa karanika. Imat kadawra kadai nau seim. Nganot ban kuran hadu kata. Namal balai umum terwaya ka civil subdivision Haranikor. Balai uwan terwap eulek terwapan ban ya ka shipai BSF. Ya dai naga nogo daw. Kabangi ki paiba ngi hapan perkhalba. Tinganot ban ong ba uniusim haba ukuran hak patsam tarik rengkat ke executive Darbar. Mau pensai balwala ke development ke development ke bakam krau bani aga civil subdivision
Henry wadi aga civil subdivision syam na sya ban sna po ka hima jang maharam Ibn Paul jing si halo kata yole se uday uni nong penwit iya karoi kapar hangni haranikor constituency jangi nani haranikor civil subdivision ke jangi wang iya kini gentin haba ai rumpan ai laisa kena nang diri laisa kena lalai kunai lai pujai hanai hagane singa jubab ladau breu tumu ban rep Yaga kentai lane ubreu tumu ban priya be kentai lada ki paiba ki yo kem na hayo ni don hak ban kena denum dai ne ha namarwa tumu hele la labna te kajuru kila tumu ban di yagane jaka hanloi labna ni hab ban kena hanloi lada la depdi pat dan siam syu ban kena ni hab ban syulen temau paiba den ne dan kam syuban kena dan kam satang ban lentemau lada la debdi kenal hari ini dambak bagi dan kini ki samla ki bom tiap melo bersih magi pet hey gadan hey kalau ki jing nam takari ke bat ke judgment raya di dambak kini ki samla ki lap ya kini ka jing terwa jong muslim syagi biasa ngasngat penat ban itu ibi ya kawe Kaba uriu ejri jongane kadang tanjongi uang ya gini genten ngam julek pet ngam julek pet ngam julek disha ngam julek di bamja nakidukan kelajat ngakar si utia yang hilang bawa kamtam di para semlah kamtam di selah ngengkial karbala banyeju Sekretari Jogeran ko ria formation ya kajing par kajing senja rasendan lang jong ba babok timbli dang tay nong na bagula khot yang ba duong ba pide ban weng no ini kentin lem kumta ya pi ni hap set hapo along na bata tin bergam jong pi henrai nga pan ngal juba ba kata ski jong ong ba dalileiru ngamla ban weng ini kentin ladangan yap Para gini ki hati ki pencet ki marap jongi kajing yap kadai hangi ki nong rap. Dekat nu tampai ba jogat han gadong. Jogani rani ko ri bro ko wei menta. Lalai hati pencet ki marap kadang biang. Handrai menta ya ka jaka bang ying rap. Ni im ja hang tu tadi phau to li stem ni spat li stem lamut pan kri no. Perman ai sakti bor supai. Nagaliang ji nong rap horkit hordang ngin persya ya kani lagi bidai ban yap ni imru haga jing lam ti jo ki SQ menta ini dan senda jobi ini trailang na mata kan dikakam hoj namar bangi gum semlayo ya kejitip mau ke bakarki ende nakaliam jo ki ki SQ bialam khaman khot lawe ya pai bagi jo gnong rep jo di thaji ria hi bar jo ran ko ria bar ko wei begitu senda bar ke SQ ya je kalti hadu ka bakot ya ka ba dalai lero ninamla bansha ya ka por jong se ban aya ka di ka saka rakcha gi di supai